tata ba kani kala poilong menta kumangila temu naruk mensuahingi kwa ba kibreu kinyo sngo kindon kirinsan ba per bat kani kade kawai ka benta ka ba ngala itanat ba kila isim kya kini seng samla bat ki wei kibreu ba kani ka snong ru nga sngongo hado kata ta kublai sibon namar kum kini kijat insan ngidon kambet man kapor te nga day naka Voice of the People Party but kibon ba kita ki resort halor ke ba ngi bo ikanya kanong rem jong ka party tangbangan kdo tang artli swa hakani ka clip mat menta kata kadai kanong rem bangikwa ya corruption free Meghalaya namar bangilai ba corruption te kala nang jur susu menta ki por bat kamde ke kabarang susang thamai kade kabla rem bha ki leaders jongi ru menta ki baphi tip bha ki di ki breu ki bala ya crunch ya ka clean politics naru menchwa kimde tang si sen sansnam ki di ki breu ki bala mi naru menchwa ki bala persang banyak khun bat menta let's say ki yo yangi para samla haka VPP ki bala ban pen urlong kita jing temu jongki mdei syo tang ar le laingut mentang ila yabun te ka clean politics kadai ka nongrem jungi kata kamut you kamut ba ngin investigate ngin prosecute ngin kendang ya kini ki kambam sab ki bala jelai hadu tata man ki department haman ki tenat trai kam jong sarkar Meghalaya mental abun bun snam menjudan menuru ba pen urlong kita ki campaign promise kisuya one but ki two tang sport por ne kila ija biang teka corruption free Meghalaya kadika way ka thong ka bangi kwa hado kata ta namangi i ba ka corruption ladangi mueng hidai mentoira bandon kini ki rongpong mdon jing mentoira bangin nang tai ki building ki surok ki nang private ki jingking ki dom ki sanang khalambat ki jingking ki sanang private ka corruption ngi di banweng bat kibon gibre ki ong kata kata ki ka ba pisu po sneu ngong em ngila baro kibreu ki kwa ya kata tangba ki sngo kumadon marweken tama parlok menta ngi wan ka VPP ngi ong PPM don marway nginya pen urlong gi jing tmu jong pi bangin yo ya ka senchar kadar bakhoj hapaw ngi kranru ya ka clean politics ngi deben kranru what ya ka campaign funding ya ka political party funding katam judan manu bakran naka campaign jongahi simetru nga penlong ya ka crowdfunding nga sim pisana pajba kibon na pi kibalaya no senyang sanga but lingba ka tu ka komle ngala ban pensai sa pi ki pajba nei kawan ka pisa manu ba ai kumnong i pentre kam kata ka way haparti ru nginsa ai audit susu ngila ai tu sisen pab ngilum ki donation hasmet bat menta nginsa nang yat sakmat lo kata nama kata kade ka way kinti ka bakong san ka bangi ngim de ban klat ngimla ban mudur baka di kitang ka jadu ka magic baka bisa ka suwan ha bank account ki political party dan manura manu ba ai bat nakiwan ha ka bor kinsa kharwaj bait nama kata ngimla ban weng ya ka bam sap ha Meghalaya kalbang impatla ban pensai na ikaw ang kapisa. Sa kaway mga kwa ban pensai, imat ibaar, ngingi kwa ka strong and decisive leadership. Pilai ki leader jungi, bangarong atmu, banlong kumtahi, mga kwa banlong strong leader. Ngam kwa banday ubreo basuwan tang ni sipor, taman dalapoy yang tawan don bodlo. Mansulong komiti jelly ngidon kam igibreu ki nong yakun ngilai I menta bagi leaders jong VPP ru ki gibreu ki bekun pila ban kentho bun ba ki ke nei pemla ban ong kim day ki balong fearless ki ba slur ki di ki breu ki badon budlum kata ka strong decisive leadership ngidon kam namalada ngilap kinuinu ki kam babakla ngihap ban penben ngimla ban su paino sakawai kaliang te kita ki artli ki benta bangin dia kran chusus pangka manifesto ngatrai ba kermen
nga thingin papoy sa kata ka benta. Day, sipang ka manifesto. Kani gadi ka Hoy. kabenta Ta. ka jongpi. Te nginapoy sa ka manifesto lay ngila bun bah ki mat ki bangila penrung halor ke agriculture, halor ke education na mabun nangi ki diginong hikay hi ki members. But jing si sa sibit hi ngamut ban penmi ya kawai ka micro manifesto ka balay tang ya kani ka constituency. Nama bang ngila isngap ya ki jing ujor ki jing trang jong ki pajba. But sibit hi ngimut ban pelat ya kata ka micro manifesto balay tang ya ka kani ka constituency. Kumno bangin penon kam ya kapisa jong pi upajba what ya ka MLA scheme ru kumno bangin penon kam ha ka first year lada PJ yang aku mo MLA kawai ru ka bangakwa ban benrap hang ne kadai sepangki constituency clinics kidi ki jingya lang ki bangingin penlong bet man kapor ha ka ba pi kumu pajba pila ban wan pila sim benta kumni ban ngan ai ka report card ya PSC kumu MLA kade bendon ka accountability kade bendon ka transparency kata kadon haga jing thoro mdei tang mga sukran hang ne kila don ki camera ki bala record yang aru bang ong kumta ladang ngingi tray kam ngimdei ban tieng ngimdei ban leran ngimdei ban bori te ki constituency clinic su ki dei ki way ki benta ki bangila let's say ban rat ding khong ru ya kani ka jing bam sap ka jing sukor ka jing thok te ki constituency clinics kidi ki way ki bon susu ki mat ki matatang new minute kan jinjar yang bangan pendam hanrai to ngan ai benta na si